ngi emang ni ke percaya namar uai brio kawai ke brio ki dai ke ba sisian hi ki don ke sneakaya ki balakaya ki nai mei habalakaya ki long brio compare la pi celebrate birthday kat no sian na ke ching em jumpy la kaya pi tang na ka do hi ka wai ke ski kan ni ka do kan support bat kan selection jing tap bat kan sekelat jamat bat kam dan jing mut ru emingi ngimla banra sinayaru habangia ngam persyai ke birthday ke babila hanai ka bang keren nang ni ka lang bang nyarap pi na ni ke jing ong jong jis baya ka bala kana ka do kalong do hanai wa ai sa ka wai de ka ktin wa ya ka bala kana mensim jong play kalong mensim hatong ale birthday tangi ka ni ka bala khaya nganai mei namari ka bala khana ka do kalong do kan sekut ka wai gisngi hanai jisu ang ya ka bala khana mensim kan long mensim ngi kermen tang ka birthday ka bajong ka do kadai ka ba kordet ngani tu pi tong in duai bo play un ai ngi ka birthday ka ba kan jaman sim